jungi kimnang maniokor e kamariang susun aibi jing jebok the kadai kajing mat bom don biang nok pet nok ni tak ni plastik ni kadai ni cái kajing kerpat jong pi se kading jong pi kinong warkai chini kajing tu jungi the kajing snem por ban wan ma kajing sia kide ban lek khambha te chika kalong ba itnat ha te nang reu kimnang pa de kajing tu jungi te bakin kham lek pha kham pan khoi kham pan itnat kan bakin bakan kham khring su ini wan chung kai te cái của phi đơn bắn ong là se là kading jong pi kinong wan chung kai Oke, kita don bonong barang bagian di plastik ke mau dan cekabu cekabret dustbin sisa lah bread dustbin mau long sia ke i jebok mau ni ke jing nan mariang kawa ke iru bangsa plastik pada belak ni jebok no Tene kading jong pi cái jing kerpat jong pi se pi don pi kinong wan chung kai chini kai sinong mo kai kadul nong yang ada long tang ai long kawin ong kan ada biawan kai kin dia nyelek khoi mo kin yalum sijaka ani hang ni le wan ding ban ya setting share sha kilau nya thang lu kadai tak bersipun pak kat kum ke jingpek jonga de nga setana di ban ke de jaka tamba tang ka we bangai iba kat ki bawan kamut ki mlek khut te kata ke jing kata ke cleanliness kum bas tang na ki try barabon si barabon ba ni de first tang na la de barabon mo tang ba le se da ka ki sta tharai ma ki ya lek khut la deheden na ta ka ka sa ki bru kat ki bawan ki balek ki bawa so yu kum to ki de I ki jaka barak nga ngai so si ha wa dia ka umru ngara I inda kucure ke ben olah don ki plastik la don ki bilor la don ki nikit time di mana ko we da lagi setenat ada kia sumar kuj ki jaka na mar ngi di ki try kom di rangin try snong ma kanari kat sabangi let kata ka cleanliness ni ke jing kuj de ben don hanga happy ko ko men sim mo dekat ki buan sene ki kata ni ke banga jing sngeu jonga ga da wan sene ga kom mon na ka for sa for mentang la kham jakria kala kham sniu kala kham kam don suwe kita ka ko men suwa ka jing kuj mo cái jing kerpat jong pi se ne kading kinong wan kai ne mono ki wan chakani kai Aga meningkong ni penpau ke jing susi ke bakrau syara bikipet ke ni jaka jungi meningkong hari ni snem baladap iga ke partai kamariang ke ni jaka jung ke kanong knumru ke itnat anu hari insyaallah dade kini ki snem baladap kadang khoj kadang suba kini ki bilor kini ki plastik kini ki baju penonton hapor festival lah ki kini program bagi dan hang ni kila sia bread pathar la dan ki dustbin ki bala buru imat kimia but enti kumbal penbet la ne ba la peniat kini ki nong peniat te na kata kata ka penong jing jakria ka bajure kini jaka bat ru artat badai ba jing biom terlang jung ki pajba ki bawan hang ni kani kasin ka man ko ina wangan wan hang ni nong klum kadi ka jaka ka ba kana nam ha ka ba pau nam ha de ke ka ba pelong inga ngas ngusi ha marsin ui marsin po yang ni po nong klum ngi tang ki jakria kini ki snap sweet meat kini ki chips kini ki snares air kini ki bilor kiat kini ki lai long kham akor dia balik bangi dan kam mana ber patham ni tu ka kiat kan ka ti jongi bangin lum bangin thap ki plastik nama bahan ni ki labu ki dustbin dia balik ka kiat kan bangin sushim man thap ki dustbin balik ni dan kam mana ber patham ada ilek ni hakim pelau yin jo pipis ada wan kai ki beriu yin jo pi ada ki bam ki berat pelau yin jo pis no kumno sko pha ngi mangi mangan kong mangi ki badang yawan visit dak ni ka jaka mangi iwe po iwe ni ba wan kai bam khana ada berwan visit sko pha dan nam ban khoi ni de ban khoi wan ra ka jing itna dak ni ka dulu nong ka ba itna ni ti nakaliang ko jonga kani kadi kasin ka baningkong ka bang yo banwan kani ka dal nong ba itna rei lingba ka jing berat pathar kini kinyut da ki breu ki bawan kai hang ni kam hanga shimet ta kam dalong shu ka ba itna rei klalong ka jing ijabo ba hanga marui tengala sungu pangnut ha ba yu iya kan ni
Haswa ban bi na yeng ha kajing perkhat ke jonga tengah mudur ba katakan nong knum ka long mar bula penlong kata festival dema te jing perkhat ke jonga kalong ba kalong ke bi itnat ba re tang sipoi hang ni tang shi i no kini kinyun kam da long shu kata kajing ka ba itnat te sngopang nut ba ngakwa ban ong ba hibreu ki bawan kai hang ne ba kidei ban suman mo ya kamariang sumar kamariang bikin berat pathar ba kin long kin le kum kajaka lajong bikin sngau kum kaying lajong wat lada kade skilom kiwa te ndre kin sngau ba kade hi kajaka jong lajong bikin lom kini kinyut baro bikin nom berat pathar bikin bu kidas ben ru kidan re habang ipet mentai kidas ben ru lakin jan kinyut kim dan hadas ben kin re kidan sheki madan shikini la shubrat te tangkum tahi nga kwa ban ong Di perlok pili yo snow kumtu bat pila saki lengba kan ekadur nang bagi ni video sesisin ngai ka jengker parit de pi bala da piwan kai shani subha wadom bret pathar ni kinyut kinyer kamariang kadai ke bakhoi ladangi nang ban burom yaka subha bonam punjot di kidas ben ndrei penon kami kidas ben bapin bret de kinyut kinyer te rekat bangai shot lengdo Bleshbon bata papiwan sani subha dai kan mau pan burom ye ka jing khojing subha jing kamariang Bleshbon